ai jubab u Prime Minister ka ri Israel sha ka pyrthei baroh kawei. Tyrwa sangeh ïa siat noh shipor ki lehnoh Hezbollah. Ha kano kano ka jingïaleh kan don beit ka jingjop bad ka jingshah rem. Namar kane ka dei ka bynta kumno ban pyni shai sha ka pyrthei ba kita kiba dei hok ki dei ban ïoh ïa ka dak jong ka hok. Bad kita kiba rem ki dei hok ban ïoh ïa kata ka jingshah pynsaja ha ka jingshah rem. Kane ka dei ka bynta ba la ju bud bad ba la ju pyndonkam da ki briew ba im ha kane ka pyrthei. Bad ba la shna la thaw hi da ki briew. Ym lah ban len ba kiba bun ki ri ka pyrthei tyngong ki ïai ap ïa ka jubab napoh ka ri Israel hapoh jong kine ki sngi. Ba kaei ba kan jubab ba kin ïoh ban tip noh ïa ka jingthmu jong ka na ka bynta ban jubab kylliang sha ka ri Iran kaba la leit ban siat namding sha ki bynta jong ka ri Israel. Ha kine ki sngi kiba bun ki ri ka pyrthei ki la ai jingmut sha ka ri Israel ba lada long kaba lah kan ai noh ïa ka jingpyntip jong ka. Ym tang kata, wat ki ri kiba tlot bor ruh ki kwah ban ïohsngew noh. Hynrei namar ki tip shai ba lada ki kren ruh ym don ba patiaw ïa ki, banse kin hap shu sngap tuh beit ïa kaei kaba mih. Hynrei dei hadien ba ka ri Amerika kaba dei kawei na ki ri ba la kyrshan radbah bha ïa ka ri Israel hapoh jong kine ki jingïaleh baroh bad kaba la ai jingmut ruh ïa ka ri Israel ba lada long kaba lah ba kan kiar na ka jingbom bad kyrwit ïa ki par ne ki jaka shna umphniang, jaka shna missile jong ka ri Iran. Namar lada ka ri Israel kan bom ïa kitei ki jaka ba kyrpang jong ka ri Iran, da lei lei ngin ym lah lait ban ong ba ka thma bah ba lai ka la ap lypa sa tang ban bthei noh. Namar ngi tip shai ruh ba kiba bun ki ri kin sa ïasnoh kti lang ha la ka jong ka jong ka jingkyrshan jong ki hapdeng jong ka jingïateh lok para ri. Mynnin ka sngi na ka liang u Benjamin Netanyahu uba dei Prime Minister ka ri Israel u la kren shai ba ïa kaba mynta na ka liang ki shipai ka ri Israel ki la buh ïa ka thong kumno ban pynphai kylliang da kaba leit ban bom ïa ki bynta ba kongsan jong ki shipai ka ri Iran kum ka dak ban pyni ba kan ym map lada don mano mano ba thmu ban wan hiar thma ïa ka ri Israel, hynrei ym ban thmu ban leit bom ïa kitei ki par umphniang ne ki jaka shna missile jong ka ri Iran. Hynrei ki jingtip ba kham bniah la ong ba ym pat tip shai lano ka ri Israel kan sdang ban pynphai kylliang sha ka ri Iran, namar u Benjamin Netanyahu u khlem pat shym la kren shai bha halor kane, hynrei u la pyntip ba na ka liang ki bor ïakhun jong ka ri mynta ki dang don hapdeng ka jingpynkhreh kaba janai bha. Namar kam long ban shu leh kyrkieh ïa kiei kiei baroh khlem ka jingpynkhreh kaba janai. Namar ïoh lehse ka ktah pynban ïa la ka jong ka ri. Bad ruh ngi tip shai ba ka ri Iran ruh kan sa kyrwit biang lada ka Israel ka pynphai ïa kaei kaba dei hok jong ka. Haba phai khyndiat sha ki bynta jong ka ri Lebanon, haduh mynta ka ri Israel kam pat shym la sangeh ban kthong ïa ki dkhot jong ka kynhun lehnoh Hezbollah, kiba dei kawei na ki daw bah kaba la pynkem ding ban don ka jingïakynad bad pur sha kiwei pat ki ri jong ka pyrthei, khamtam ki ri kiba don ha ki bynta jong ka Middle East. Mynnin ka step ki shipai ka ri Israel ki la bom naphang da ki liengsuiñ ïapom jong ka sha ki bynta jong ka Beirut, hadien ba ki shipai Israel ki la ïoh jingtip kaba shai bha ba ki dkhot jong ka seng Hezbollah ki la rieh tngen ha ki katto katne ki ïing kiba don ha ki bynta jong ka Beirut, ha kaba 20 ngut ki briew ki la ïap ei kynthup ïa ki dkhot jong ka seng Hezbollah. Ym lah ruh ban len ba lyngba ka jingksam ki shipai Israel sha ki bynta ba kongsan ba la ju pyndonkam da katei ka kynhun, mynta katei ka kynhun lehnoh Hezbollah ka la sdang ban duh bor suki suki. Namar ka jingshah kurup noh ïa ki tiar ïaleh jong ki kiba la buhrieh sha kitei ki bynta, khamtam kiba bun na kitei ki tiar ïakhun jong katei ka seng ki la pynlang shapoh ki thliew ba la tih kyrpang shapoh khyndew Hynrei kiba bun na kitei ki jaka ki shipai Israel ki la ïoh ban kurup noh bad ruh bun na pdeng kitei ki tunnel kiba la shah pyndam noh ha ki bom jong ki shipai IDF. Mynhynnin ka janmiet na ka liang ki heh ka kynhun lehnoh Hezbollah ki la tyrwa sha ka ri Israel ban sangeh noh shuwa shipor ïa katei ka jingïasiat ne ceasefire tad haduh ban da ïa pynbeit da kumwei. Bad lada ka ri Israel kam pdiang ïa kane ka jingtyrwa, utei u nongïalam ka Hezbollah u la ban shuh shuh ba ka kynhun jong u ruh kan bteng beit ïa ka jingïaleh kaba ym tip mano ban hap ban pyndem tdong ha kaba khadduh. Haba phai sha ki bor ba dei peit jong ka ri Israel halor katei ka jingtyrwa jong ki Hezbollah, tad haduh mynta ka sngi ym pat shym la ïoh jubab ei na ka liang ka ri Israel la kan pdiang ne kyntait halor katei ka jingtyrwa jong katei ka kynhun lehnoh Hezbollah.